Namar ka jingwan ga ayom liur bat ka jing hapslam ka khandoru kala stang shong kenrong namar ka jing bomdon ki kenro banyada ya ka jing tua jong ka khando kabalati na ka banta ban chna yak surok ba GS Road National Highway balatrei daga enhai la banong ba ka dei ka jing trei torti bat ka jing bom le bha jong ka enhai ha ka bai dei bat ka jing chna ki kenro ki kolvat bat kinala ban pentuj Henin kamit ha ka por kumba khandai ba je ei manmet ka khando kala tua na ka rut surok ba bat kala taplut ya ka surok bat klemla shu banyat kali kala penlongo ru ya kinong sing ba kumno ka jingja tua khando kawan namar ba oslap ru uklam hap la julap ru shibun ki jingjulor kum ki jing tua jong gilum ki badon harut surok hasilenter jong surok ba GS Road National Highway kani ka jing tua khando henin gamit kala bu jingma ya ki bru shnong ki ba shong ying hajrong jong te ulum ka badang hap hapok shnong jentru Haribahoy district kani ka jing tua khando ka jia namar ka jing ti kala jrong palat bat ka jing bomdon ka kenro ka banshan ya ketika khando man khanglat na ka jing tua na kaliang ki bor peniai ka enhain marmar kila persyang ban wengno ya ka khando ban lait na ka surok ban nam thut ka lekawan jong ki paiba ka badan bok kalong baha kani ka jing tua khando om syam ladon ka jing ja ki baskongsi la ban kedau hang ne ba ki babun ki jaka ki jutua na ka jing bomdon ka kenro ban yada na kani ka jing tua khando la ban kedau ru hang ne ba kalong ka badan kam hadu kata ban chna ya ki kenro hakikat to ka ni ki jaka ki bal ajrong palat ka jing ti ya ka khando na ka jing chna ya ka surok ba GS Road National Highway la ru ban hang ne ban na ka por sa ka por ka jumi ka jing jinjar ki pai ba na ka jing bom trei bha bat ka jing trei torti jong ka enhai na kaliang jong ki bor pulit ka traffic branch jong ka nongpo police station ru kila shimkhya banlej poi marmar sya ka ti ki jaka to khando ha ka shnong jintru